Wat happening jong kecing kriat jong kabneng nrai ngaingu ublei namau don kat lembat ni hangani kapor kaktien ke jong ublei ko ongum ni do yaro you try do aingu you try naba ulong babha namar kecing snai jong u kai ne jinom in sedang kecing syakri jong i ublei da kabangin yarwai lang kecing ruai ke balai spa khat wei na ke batmai balai spa khandai na ke bakhamrim ablei hami tang hamehi ka donut ka jathai melong ka pukri ka jingsung na janjar me pelai de nangno ngan omdi tang me mela pendap ki pukri ka pathai ki pe yanga kimna irap ka jingwai ka balai spa khatwe Ablei hamitang hamehi kadonut gajata melong kapugri kajingsung najinjar me belat an me mela benda ipo reka perteki pay yang akin la yara ipo reka perteki pay yang kimla yara ngaslim yang yaki ombaim amiki yai kerson ngawat ijinkan syawboneng hajan gila boy ban men tada kasetemai ban ri wajam ngalam uram yublei ba ulai kajing pen hon yang buram yublei ba ulai kajing pen hon yang yamin ngayaro rukutrai namaki kuslaini ishi donki babe yanga shami ban pen ban re ngadon kabenta bonem Banyam baju yoi Enrai kakti lamong jong me yang atik nan kari Enrai kakti lamong jong me yang atik nan kari ablei amitang hamehi kamen sin
jong atrai iha jar ki berta Wadka jing yarokan wai aduki artaba Wadka jing yarokan wai aduki artaba Hasuaban duai ngan pensau katu kani nakaktiin ke bakhuit ke jong blay ya ka bala pensong norim nakastiu pol skinong korin kalenong bakhandai kastiu pol ke beningkong skinong korin kalenong ka bakhandai ke dekat ke bar pesau bar kumjoron nakasti apostol Paul siki Hebrew kalenong ka bakat ar ke dekat ke beningkong Kiktiin ki baong kumni. Hato pim jutip ba kita ki baya pet hakajiya pet tong kia pet barok ken. Rai tang uway ba padiang ya ka price. Te yai ya pet kumta ba pindup yo. Na ba kumta mangiru habala kia tawiyar ingi. Daulu o kisaki kani. Dongin bread no ya kajing pinwit barok. Bat ya kata kapop ke basyait sno hangi. Bat tongin ya pet. Da ke jing ya hisya ya ke jing ya pet tong. Ya ke balabu hakmat jongi. To ublei unkerku hakaba puli bat ya sngau ya ketin bakoi jongu to ni duai. Au blei kupa jongi ubah beneng. Ngai ngu yami hakum kani kapor berkani ka kalimat ke bamita. Namari ka bamla don kat lembat ngi lingba jong kini tayo barok ki balalik salendet jongi. Melalong rekat lembat usnam ubalalik ya ka bangim la ban klet syu ha kejing im ke jongi. Ya ka bang ilaya ya kelenti jong kejing bat kejing hele. Bat mentau usnam pat yo yonu usnam batmai usnam arjahar arhu ar. Ya ubang idang ya tang kumbakan riu telikis ngi. Bat ki badang sa ang ta kidang bon kisngi. Haka jing im ke jongi ya ka bangin ya bat ya ka bangin pen ngai ngo ya mi au be nama ke jing bat ke jing snei ki jome ya ki brio ki papap ki bajat ki barem kumpangi nama lem da ka de ke jing snei ki jome nginong nong kumni kumbangi long hadu kane ka klimat ka pamita hoi ki bon ba ki brio ki bana pedeng ki parabangi ki jongi ki balamat ki jing so sik thang jong ke jing im ke joki leng ba ki ski ki balalik no dai ki tips kem au blai ba ki aka barok mele na benta ke jing pha jong hishmen amar kata ka don kam yangi tang bangin shu ai ngo be yami bat ba ki aka ki ba mele na benta jongi ki long ki ba pha suta ngai ngo eme au blai namar ya ka balang ya ka bamla sang halor ka ni ka jaka Ya ka bagi kum ki bangin ngilong kinong syong snong jong kani ka snong. Ya ka bangin ai ke jing saki ke biang tam na benta ka kerteng ka bakui ke jong mi. Ha kani ka snong ki dan ro ki bangit ya mi. Bar ki dan ro ki bampat ngit ya mi. Ama kata to ya rap ingi kum ki Kristan atrai. Bangin long ki nuksa ke babha na benta jong ki. Au bleng hidu wai hakmat jong mi. Ya ka ba mendon kat lem bar kinong syarai ki bayalam ni kani ka balang. Kenang bak kajing syarai jongki kan long kat kum kajing start ke ba me ai mami. Kenang bak kita lang berat atrai ki ba bot bat ki basngap ya kajing hikai ki jongki. Kinom syah yalam bakla haki ki jong kan ni ke pertai. Namar kata to isnei atrai ban kerku yaki. Baki nang yo iki met ki bakoi ki bakya. Bat kum joro ya ki dekat jong ka komiti balang ki balong ka ketika diang ka ketika men na bentak kinong syarai atrai. Ai ke jing start hakiru atrai bakila baniatei atrai ke jolong mensim hakikun jong kapalang kadang baka jing im ke jongki kan long ka jing im ka bapin sobaha yame kan mau atrai na benta ki jia sang kan thei ki jia sang samna ki jia sang khna atrai lengba ki nong kit kam ki jongka
Doi isnei ban kerkui ki ban ai haki ke jing start atrai. Kanang ba ka jing syakri jongki hakikam ki ba pere ya ka ba melashan ya haki. Kan long atrai ya ka ban wan rai ki ba bon ki men sim. Syakalenti ke badai kat kum kamon ke ba ku ke jome. Kan mau atrai na benta ki ba pang ki ba stom ro. Ki ba don haki yeng ki sem ki jongki. Ki ba mla ya ka ban kiu ka yeng ke jome. Lamar ka jing khang lat jong ka jing pang. Ya ka bah kini kisni bat kipor ki ba menta lada kiwan sika yeng ke jong meru kiwan da ka jing arta tin kiwan da ka jing shep ting kum tangi duai hakmat jong me au blehi wat la ki don hayeng ro ai baka ku bohor ka bakini yok snau ling baka YouTube baka balang kala penkret na benta jongki kan long ka jing kerku yaki atrai ha ka jing long men sim ke jongki ka bahala ka sing ka sngi au blenga duai hakmat jong me na benta kinong sensia jong kari bat kejai kendriu ke jongi mi I atrai ya ka jing ya inti ke jongki ya ka jing im ke jongki kumno baki sensia hari kari ke jongi metip khamba me namar kata to isnei ban ai ke jing start haki atai namar ki le se ki dong ki brio atai ki betip ya me andai ki miat kat kum kamon ya ka ba me kwa ki bakin le kum ta to isnei ya ki atai ya ka bakin yo ka jing thau thmai sa shi sin pan kenang bakilah banyalam ka ribat ka jai beriu hakalenti ka badai kat kum kamon ka jome au blei hakani ka poru mei I la jong syakri ngayang hakani ka jaka ka bekentang ka jome mei ngalong tang unong pop ubreu bam siampang ka ketin ka jome nrei habala syania ya ka ban sami ka khubar hakmat upai lang jome to isnei ban ai ka jingstat ka bakenjam sim hanga kanang baka ka ru ka bangan plan la ka sintur ku jonga atrai kanam long atrai ka jing start ka bakan jado ndai kan long ka jing start ka ba me hi me ai ya ka bangan long tangkum ka tendong ban pensawai ka ketin ka jome ka balong ka ketin jong ka jing pen ma au blei ngaduai hakmat jome sa sisen pan ya ka ba men kerkulang yangi baro hakani ka por namari kini baro ngapan ngangu adam hakka keteng ka jong jisun wai amen hakani ka por pendap ikam ki bayi dai jo engka bar kebalang ki parwenget jong kebalang Presbyterian Moro ki we par ki parwenget ne kui par ki balang ki baju yaiwan bat ngi naka singutrai lem me piru ki badan ki yang kesem ki jong pi ki bala ban kmi ya kene ka jing sekri jing hina kapor ling ba ki tu channel de kebalang ya ka bangan siop bat penmi ha kene ka sngi ni ai kuble ya pi baro ka kerteng utrai ban opnim jingi u Jesu Christ inong kren hapning jingi ilong iwe na I ki dikot komti balang je kebalang Presbyterian Moro I Mr. HP Sim nakaliang jaka balang ni pau ka jing sungu borom ya pi ba HP Sim ya kaneka por ka ba pi la bandon neka ying ka jo blei ya ka ba phila pen ko ngo ban shim ne ka banta ka ba krau ya ka ba ka program komti kla shania pi ban sam ka tin ka jo blei ni don ka jingai ka ba scam ba u blei ling ba um sim jo u un pen kerpang un pen kentang ba ku bor pi ya kata ka kubor ka ba u blei hi ula pension ha ka donut ka sim ka jong pi bat ka kubor ka bang siaban sngap hakani ka por hangi berhan ki ying mani bat ru ya pi berhan haki ying kisam kan nong ka jigar ku man sim ka jesakat hei kan nong tang shwai kan ki jeseng nong ilam Mrs. J Karsano chairperson ka jesakat hei nong please dang bat duai kong moral sari ba inong kren ilong kong triang mon poshna ka jeseng samla kan nong ka porsan ba jejan mit nong please dang bat duai Mr. Richie Paul Wanyang bat nong kren Mr. H Pungrub haka teu ke banwan haka mi sngi balang kata haka khandai trik ujanri ajar huar nginyo ka jeseng mi jo ka balang haka por ndri shiteng ka subject nginyo sungo sakoi ba ka subject ka baong bat ngantian men sim hapi ti phen saim ya ka bala personal rim naka kitab jong Ezekiel kelong ka bala pinyo kedekot ke bahan rio ya ke belapia naka theme ke jingkapat ya ki bangai na shania ir ke subject
hai Mr. B. Shabong. Iban polis dang baduai Miss Barakemen Renja. Haka singi sajan kata haka arfuar Frik January aja arfuar nginyo ika jiseng duai Miss sajan haka pon Rishiteng. Iban polis dang baduai Mr. Jeffrey Pira maka marjing duai kan long Nagabenta Kaput Muri District. Haka ni kasingi utrai ka banwan kata haka arfulai Frik January aja arfuar inong kren haka balang ilong i Reverend W. Shilla. Ki parbangai kumbalong haki stem ki blade no haba kamdan kenika pandemic ngijio ban pelong yaka jeseng patba ka Purui District. Ni lagi daw jong jing don jong kyang jingpang ka standing committee jong ka Purui District ka brasyong haka Pratrik December ajar puwei kale kut ban pesange shwa ya ka jeseng patba jong ka Purui District ka baat puwei ka bari banlong ha ka balang Presbyterian Put Muri. Kumta ka standing committee ka Purui District ka la penlong kan pelong no tang ya ka jin bijing program ha ka arfu artrik ujan ajar fuar ha ka ni ka sisa jan ke banwan ha ka bakum ka district klayo ya ka jingbet na kaliang jong ka sarkar. Kumta ha ka ni ka sing utrai ka banwan ka Purui District ka lekut baka fon lani ka jing aingu ka bingyo anak kapla kan let ka fon jong ka district namar ka tagum ka balang hikarpa di pi ki parbangai hakan ka singi try ka banwan bapin kan mau le ka jing duai na ka banta kan ka jing la kamu jong district ka banong hakan ka sisa jan ka banwan kata ka artrik jan wi ajar war badru ika jeseng ka bang chip yo pelong halak jong ki balang na ka banta ka district ki delegates ki banlet Syaka jenah program ka district ka Banlong ha ka Balang Presbyterian Put Muri ha ka Arfu Artrik Janwi Ajar Fuar Kilong Kumni Mr. BG Momen, Mr. B. Wardri, Mr. JL Nonglaj, Mr. B. Wanyang, Mr. KS Dingdo, Mr. Ido Khat, Mr. HP Sim, Mr. B. Shabong, Mr. K. Laurinyang, Mr. S. Matlang, Mr. W.D. Sankli, Mr. H.B. Pasa, Mr. H.M. Sim, Mr. K. Marwain, Mr. Penshain Lorongpur, Bat Mr. Rishong Hok Kongsdam. Hakan kapong ang subaban kerpat yaki oshers jang kabalang banwan ra yaki jingaingu bat nga sungubha ban kerpat yai temsan es lingdo banbu jingduai yaki jingaingu baru banbu kerpang yakan ka report kelum kutsnam jang kabalang. Tuan duai, ablay bakpa jeng ipa beneng, kumne tabi ni wan mana ingo ime, ane kapo jeng dekasi no pai singi tabi ngaingo tabi mamlong blay budan kat ke jeng im ke jeng ipa ro, kam tamatabi yang ditiyo bar stio, na penla ingi kumne patabi ban kiyo ke yang ke jemi, yang banyak bansakri budan berom ime kam tamasap ye ketien ke jemi. Ni duai te kendat ni aingu ru ime bakat ne ngila bantan ne kapor haka yeng ko jome tai kendat ya bang yo ru benta ban ai kini kijeng aingu tai bi ya ka bame malakur ku kurpang hakikam kijam kijongi tai bi isne te kendat kurku yiki bagan long ki babet atai bi nam takakam ke jome tai bi Hoi tabi ini kurku iki yeng kisam jengi baby baro tabi melong ke yeng ke babit babyang tai kelat ke yeng ke bayo ke jengkot ke jengkia tabi kam taman laj nagane ke jempang klam jeng de patei tabi ai ba mesti mako jemi trai don kat ke yeng kisam ke jengi hoi don kat ke duk bapang ke bestom ibana yeng barustal kumju isne don kat ki trai ba maki du kinyo ke jengkot ke jengkia mian blei ke jome tabi bani ka po tabi ngi dwai kerpang du nam ta kene ke report ya ke bangi la yosngo ta kendat lemba astan sekretari tabi ni yosngo tabi ye ki kam ke jome ta kendat pa ya saprang tabi ho don hateng
ngiduna ndai babon tai kendat ka kam ke jome ka ya saprang hakiliang baro atrabi ngia sngo trabi pala kaliang ying prabanget jongi ro kilanang bon hajendon bri ro kilanang roi bar ke jeng a se kam jome ro trai lanang roi trabi ni doai tai kendat se no don kat mami tai kendat yang menang lam nang pengkra ka kam ke jome tai kendat kam tam wat lengi kendu apdeng ke jeng jong di kesnam belalai ro trai Dengi I bakti ke jomia kemci ino kakne dengi tai kendat ngilapan pendap yang diki kambaro atrabi bat kamtam man pendap ya ka jing ai ke jongi bangina ai sa ke sinat presteri ke desik tai kendat isnai tai kendat ya rap meme na pesat bon meme dolo jom sim ki yeng ki sam ke jongi trabi mangendon siak temen sim matrang tai kendat man sakri ya me bat ban a du ya me ta ki kam ki jom me ta bi gur khulang yang ne ka por baro ta kanda kat pangidon isne ta kanda man yarap ma me ru trai kanda nam ta kam tam sakri jom me ban sayang ban sam ni khubo na ktien ki jom me ta kersian ya u ta kanda ya ki jom pengkre baro ka pengkre kan long sa ta ka bor jasne ki jom me ta kanda kene khubor ka bangi so kan long khu bo ta kendat ban ai jing sha ya ke jing im ke jong I kum ki bangai atra bi to nang kar khu tra bi si ke por ke jing im ke jong I tra bi wanum thor tra yi juna ke jing plat ba ro tra na ba ke teng tra jing jis kris ni pan ke pa mentai pam syukur amen. Haswa bangin ya poisha ke kubor, tongin ya ruai lang kan ni kecing ruai ke bat saus pa sau pulai, bat saus pa lai puan ke bat hamrim. To ya lam ingi koken rat kat bangi dang ya siaprang, haklinti bat kelain, kibangi ya kendolang, kia le kado bat mensim, minta la si binsion, kijing pensoi jang kapatei, ki pendap. Tak kecing bom hun, kecing ruai ke basau spa sau pulai. Toya lam yang ikoken ran kat bangi Yang ya syaprang hakilenti ebat kelan ibangi ya kendulang iya leka dobat mensim enta illa shibitshun ijin penshoy jonka berte gibendam dajin bamhun kom non yaki om bajen liu hikai trai dengan skoklan haki jing at helung jongki ngan om shem gajing leran ai ngan komit syaki lumba ibadon syak shiliang wa ai
Tika jong me haki onko rai baba. Hakabring kong ngai ngu ublay buai ngai kamet kabakoi kabakia bangalong kumni kum bangalong menin kasing ngaso bayong kli ngaso shipment ngalali shim dawai ka BP jonga ka kiyo hadu shispa san po ong ta doktor bat menen men ngaso shitam bat ngaduai ublay bun ai boringa bat undang akhir menem step ngaso kataka cingpang kalapalai bat kumta ngayo ya kabandon kat bat pi ya kini kapor ban pendep ya kini ke program ya kebalasyan ya hanga ngai kublai ya kinong syarai ke badan kini kapor arngun ko kiwe kinong syarai I teman basan Dr. Olamari idon sesnong na bentak jinseng presbytery I pastor idon program senong mensong tengai kublai iruk kumju ngai kublai ya pi kidkot komiti balang kibajudon barbor ban kersan yang hakipor baro bat khamtam pi kilong kimi kilong kpa ki khon samna bat ki hab ki baret ki badon hagni por ngai kublai pi hakka kerteng ka batiang tam ka jong Jesus Christ walong nong penim jong ni hot kidon katuga ni ki bamla ban poi hagni ka jiasang ka bamta namar ka jingstom ka ba kidon hakimet ki jongki let's say ka jong long temen jongki kimna banwan chikayeng ka jong blai ngai kublai ki ro kumjo haka kerteng ka batiang tam ka jong Jesus Christ ubalong unong penim jongi ka kubor ka banga kwa bani slok bat pi ka ni ka por ka banga pensyong ya ka nongrim ka jongka kalong nakato ka bla puli mene ka sti apostol Paul syaki Hebrew kalenong ka bakat ar dekot ke badingkong daba kumta mengiru habalakir tawiar yangi dahulu kisaki kanni dongin brand no ya ka jing penwet baro bat ya kata kapop ke basyat sno hangi bat dongin ya pet da ka jing ya isya ya ka jing ya pet tong ya ka balabu Ahmad jongi to blay unkelku ya ka bapuli bat saskor ya ka ketien ke jongu to ini pendem ke jing dewai au blay ku pa jongi bahabneng nyaingo eme sasisen pat hakum ka ni kapor bangyo ya ka ban syong hapo ki ben ya ka ban pelej ila ki jong ki jingmut jing perkan ya ka ban sngap bat saskor ya ka ketien ke jongmi ngilayo ya ka ban ruai ban yaro ya ka keteng ke jongmi ngilayo ru ya ka ban sngap ya ka jing puli ka ketien ke jongmi ban mentang i don kam ya ka jing bam ka bakenjam sim ka ban tei ka jing long jim jongi ha ka jing mare thong jongi ha ka ni ka pertei do isnei au blai la jong syakri long batlat wadap tang dagi babon ba jing tuna ha ka jing im ka jong u ndai nga shu IT be iladi hapo ki sangti ki badan bor ki jongme yalam yang nado ke basdang hado bakut bad yang hilang baro namar ha ka keteng ka jong jisu duai amen bad katu ka benta ka bang hakwa bani selok bad pi ka ni ka por kadai tang na itu benta baong bad tu ngin ya pet batu ngin ya pet kani kadai ka shiti jong apostol Paul syaki Kristen Jew ki badan ha Jerusalem ha kutu kapor kalong ban kentu bat ban ong yaki bakini ino yaki ke ibar khoi ki barim ki bah ka jingim ke jongki kile bat ban yat pat syakalenti jong ke jingim ka batmai bat kata ka dei ka thong ka bangawan ra ka ni ka por ka baong tu ngin ya pet bat ka kubor ka ba
ngakwa ban warra hagani ka kelemat ka bamta kalong ladang ikran haktien faring kiong keep on running to nang yapet hakajing im ke jong pi kadai ka kentien jong ke jing ai men siem jong nu ubalong ukenrat jong kano kajing yalam lani kajing kentu yau syakri lani lesing la ban ong kum kinong yalam ha ka balik yele sports ki juong ya kinong ile kai to mare to nang mare syakhaman bat kata kadai kajing ai men sim na benta jong kita kinong mare bat kata kajing mare bunsin kalong syakhaman omdei kum ban mare syadien dese ban ong kum simprong ki bayat dadien ndai kata kajing mare ikarias barbor kadai syakman bat ya kabang ngimdei ban sange lanu ro bat habang ikren sapang kata kajing mare kadai ka kentien kabang ngimla ban sange kabang ngidei ban pet bet hakalenti jong kajing im jongi kum kibriyo menta nglayah kumbah laispa nyopo artli ki kenta bat ki kan retuli kisngi jong Muslim arhajar arfuar Muslim arhajar arfuai ulalai syabam jukut bat ya kabang ngimla syub ban yasyam lani bani kendo iu lada ulong Muslim babha lani ulong Muslim basniru ngimnam la syub ban yasyam iu lanu ro dai ka kabang ngidai ban kenmau hakum kan kapor ba uni Muslim arhajar arfuar udai Muslim jong kajingnya mare tong jongi siakalenti jong kajing penim ai ke jong blai ni makani ka pertai ke baik ke balong ke pertai ke badap tang de kajing kelak ba bun sertap ha kajing im ke jongi kai ke bajamenen ni ngilaya ding ba kai ke bangi ke jam tak sngi ngilai i bat kai ke banja la sha la sisi ngimtip kai ke ban saja ni nakini ke jingpang bro utau ba ki omicron ngim so tho ulong bakumno bat ki ai ki banja hadien jokata hakini kisngi banwan ngimtip bat kalong ru hajo kapor ba ubriu ulanang start hadu kata bat ka ai ka jinglong ke jong ubriu kalong ka jingkwa ka jong u ka ba so hun shu ha ka ai ka ba udan kamtam hakini kisngi ka ba menta ka ai ka ba yoi la kalong haka bor lani kalong haka spa hoi ubriu menta kwa lut kita bau New York hoi kalong sya ka badai la daban yo kita ngam nam ong bakam long ka badai kadai sya ba ubriu kat bau dang im hagani ka petai ukwa lut ban yo kita ki ndai kan mentoi ubriu la da un yo kita la da ujisu umdan haka jing im ke jongpi lani haka jonga lani haga jongi benban habangi dan gini ki ai jingkwa jong jing im ke bakenja do jing im ke bakenja pertai ka penlong ngi penban tangkum ki mrao jong kita ki ai bro bat ke bak khanglat yangi barbor ban be syak persyak kadap ke bamut ban be syak ke jing im ke bajana ke bau jisu kmi lenti na ke jing im ke jongi simet ladangin pe na nuksa jong ka jing im jong sakhias pa utu u samna barus pa ngi yaki artli ki jinglong kawe ngi ki jinglong jong sakhias kalong ba u ino ya ka spa ba buram ke jong u bat u hiar na kata ka jing so kraw jong u ba un be sya persyak kadak da ka ba u IT la di ban bot yu jisu kat ba uta u samna u barus pa udang khamla ya kata ka spa bani ka ba ino yaka bat ban bud yu jisu upol na markata hakasti jong u sakinong galatia kalenong ka basan ka dekot ka banyo bat bapra wang pilaju pet ba u ba pen pet ya pi ba pin kongo ya ka jingsha kani ka jingkongo kamlong na utaw ubakot ya pi jisu ukhat yangi sya kata ka jingya mere jongi sya kata ka jingim ke balai lo
siya kata ka jing im jong ka jing te mrao usnam arhajar arhuai ulalong usnam ubang ngamla ban klet syo le se ha ka jing im ka jonga namar balai ba hauni usnam arhajar arhuai nalayo ka jing pang koben positif bat ya ka bangaladei ban kia hostel kumbakat wai singi hanigrim hospital bat hakabaning ngasngo ba kumbaki biri ki ong ba kani ka jingpang kobing kadai ka jingpang politics lane ka jingpang pashthok pose nga shamel di bat tang taw ba ma usotho ya ta ka jingpang kobin renga aingu yu blai baula pinkhia yanga kadai ro usnam hakabak kum kalong yeng nok sem jeng ka kendo ik jing mo siang hakabau kon ba arjonga uyo ik jing stom bat yakaba dei ban sha sumar hanigrim hospital bat ondala poi hanigrim hospital hakat sautrik lapu yu renga syam bakata ka jingput yu kat kum ka report bayo nan nigrim ki ong badai ban put sa sisen kata kalapin kuslay yang hadu kata kumukpa bat kum kayeng hibar away kumta dakaway ka jingmut nilayaray nam tau kun yang tong ini lit sibilur banai pak sumar kambnya asti bat ondang nilapoy asti haka arf sautrik ladon kamban put biang yukun jangan ti bat kala long sya ka jing tunjuk ba meding ha ka jing im jengi kum kayeng kasem hajaka abangin perkhat siki ki babha bunsin ni kum poi perkhat syaki ki basniu bat hajaka baki jingmut jing perkhat jengi kelong positif penban kilong negatif utah de sem ar hajar ar puai lamta kayeng ke jongi renga aingo yu blai baling ba ke jing duai jong pi kum ki parbangai kinong syarai lembat ki perlok ki parjor ki jongi kala ai min sim yangi hadok kata ta namar kata ngadon tai we jing kerpat jonga kalau basobha banduai lem na benta kito ki bapang ki bastom ki badan hospital hania Shillong hati negrim sebab berok ki bon syati CMC berok bon bhai ki kasi sobha banduai lam na benta jongki namal ngaken mau hasua ban mi nang the ngalit kendo gitu perlok ki bai pang ki bai stom ki bangela ilong perlok ste bat habang yuan pai sini ni ka don ka jing ka mensim jong ka jing sosi ha ki khamat ki jongki namar ki i angi bangyo banwan pai Shillong banyo ban rakhi ka New Year bat ka Christmas kat ba maki hang the ki hap ya ban sha somar daki potli ki banai bat daki potli kisni hoi ni i ka ni jing shisharo baki don ki long yeng long sam ki bal aman i jing sosi ki thang ha ka jing im ka jongki daka baki do no ki ba yeng hasam ki ba e ba thon ki jongki nre tang ka ni ka wi de ban tip ba ble ule ka ba bhatam nam ta jongi khnang ye ka bangila ban phet ka jing im jongi sha ka ta thong ka ba ble bu yangi bangin im ka jing im ka ba pen sobha yu ble mentang ilaya kan riu tli kisngi bat ki badang sa kilong sakhat san tli kisngi ha ka jing im ka jongi kumtang ngala ngakwa banwan ra ni ya katu kat ni tli kimat ki ba ngaso ba kilong ki badon kam mrai kim dei ek bajrong ki balengkot kawe na kita kimat kalong ka commitment ke jongi ka commitment ke jongi ka jingkular ka jingkut jingmon banle ya kanu bat ya ka bangi dei ya ka ban pendam
Ngijiu asngo barbor na kinong mi ikmat jong kari ke jong ni. Na kinong senchar snong ki baju ai ka komitmen i jong ki. Na benta ki ai ke ba ki tmu ya bande. Rai bun sen ngiju syam ba don ki ba pendap. Bat ki don ru ya ka ba kimla ban pendap. Wat haga jing im jong i kum ki bri bro. Haman basedang jong nunu snem. Ngiju ai ka komitmen. Bangin im ka jing im ka babha. Na ka babha sya ka bakhamba. Rai ngim jula ban pendap. Ya kita ki jingkut jingmut ki jongi. Kei ke daw ka ba penlong kita. Ki bon bah ki daw. Ka ba penlong yangi bangimla ban ya syakman. Bat kita ki jing ki ba khanglat. Ya ka jing im ke jongi. Ka wei ngia syam baka dai ke jing bom IT yala di hau blei bat ni syania hakamala di. Kata ka wei ka bangi barbor ngim jula ban poi syakatong ka ba ublei bu na benta jongi. Hoi haka jing im ka bakin jamin sim ro. Kam dei yangi bangin long kumta. Ni hap ya ka ban penkelaka dur yala di. Ni hap ban pentemai yala ka jong ka jing im. Na benta ka jing tmu ka babha ka jong blei. Ka stiu pol syakinong rum. Ka lenong ka ba kat ar. Ka dekat ka ba ar. Ka ketien ka jong blei ka om ni. Bat to wat penseriem dekat yala di. Bat ka ni ka pertei. Nrai to penkeladur no yala di keng. Da ka jing pentamai. Ya ka jingkut jingmut jong pi. Kenang ba pinyotip. Ka ba kumnu kalong kamon jong blei. Ka ba bha. Bat ka ba pensobha bat ka ba janai kata ka komitmen ka ba ublei ukmi lenti langa na pi ya ka bang idei ban pendap ha ka jing im ke jongi bat kumno bangin pendap ya ka ni ka komitmen ka don tang ka we ka nuksa ka ba ka ktien ka jong blei ka ong ha kitab Joshua ka nong ka ba arsau ka dekat ka ba khatsan ndrei manga bat ka yeng jonga ngin syakri yau trai kata ka di ka komitmen ka ba mangi kum ki parabangin ni dai bantan ha ka jing im ka jongi kanang ba kata ka jing tmu jongi kan long ka bajam ka bahar pat ka dei ka jing start adangin pulih ha ki probeb ka ba saw ka dekat ka ba nyo ndai kitab probeb ke basau dekat ke bahnyo ke jing start kalong ke bakongsan toyo te ke jing start badaki ai barok ki ba medon toyo ya ke jing syampang kai kata ke jing start kade ke jing syampang ya ke ban soto ya ki ai barok ubriu ubayo yakini ki jinglong ka knowledge lane understanding lane vision ka jingnang jingtem ka jing soto bat ka jing yu ijngai yau tang i ong ubriu ubastan kadan ka we ka jing kendo jonga ka jing syam jonga bat i we ilong kami yo ngaong i ngaong kumne yang baki kena hakini ki Singapore ki bamta kilong ki basta hado kata ata nrai tangkan di kawai baik kini ka ni ka jing start ka ba kidan haki nrai kimna ban yu jingai kim yu i ka ba don sejengai ki tang ka ba menta itai i long kemi yang ai kren ha ktien yang hoste yang ka di kata jing start tau kun wong dei ba start ngong kun yang mem start hado kan ni nrai tang kawai mem nong kum nga ka kemi kababi dengan ijngai. Orang hot me yang ni tim long kompi kime by ijngai. Pite da kwai I hajan pihap dengi kman. Ti om ta. Tika long ru akata kom ngasngo. Yala di. Ba ladang akwa ban I hajan hap dengi kman. Ladang akwa ban PJP ban deng geni kman ami I. Ngahap pet daki kman. Tika long ru akata po boong tau kena wong lada pi kuai I hajan pi hab dei khmat ka dei sya jing shisha
Hot ken kadai ke jing shisha hi. Rai ke jing start ke baji shisha. Kabang ni kaba ngimla ban batai da kaktin ke jongi. Rai kaktin ke jong ublei. Kaya tu. Ladangin puli haka kitab jong ki proverb bat haka kitab jong Ecclesiastes. Ke jing im Kristan ke bashisha. Klem ke jing start ke bashisha. Kamat nginom la ban yele ika bor ke jong paman. Nama balik usoitan ulong bastat haduk kata-kata. Wat ya kita kibriu kiba ngilasyanya bakilong kibariu blai kano kanoro. Rai bunstein ngi iba usoitan uyo eki. Bat uyo ika ban penjat yaki. Bat ngi iba kani ke jing start hakini kiski kiba mentah. Kalaroi haduk kata-kata. Don kiba start da shisha. But don kiba biit kiba batai start. Pi ilap gani jing shisha. But don kiba start da shisha. But don kiba biit kiba batai start. Namar kata ni jiyo snow. Ya kani ke jing ong kabang ngikum ki kasing yong. Kat banang start kat tanang biit. Kadai hi kita ke jing shisha kabang ni jiyo snow. Ke jing start kabang jamin sim. Kalong kabang koridor haduk kata-kata. But kalong kum kayeng balasta yakin nyotli kirishat. Bala yato akaktin ke jong ublay. Haka kitab ki proverb. Kalanong ke bakandai. Ke dekat ke baningkong. Ladapin pulih kita. But kita ladangi lapan skemro. Ya kita ki jing start ki balong kum kirishat. Haka stiu Jacob kalanong ke balai. Dekat ke bakanyo. Kita kilong ke jing ko, ke jing sok, ke jing jamnun, ke jing ngay, ke badap da ke jing isnay, ke jing bam nyo sikil yang kaman, bat ki brio, ki bam asap. Bat lada, ngidan ya ke bakum ke ni ke jing start, kamut ngila ban mare, ya ke jing im ke bakan jamin sim ke jongi. Bat ke bang la ban yalam ini, siya ke jing jam, kababam jukut. Hot kadan ka way ka jingi tu kana. Siapang way usamla. Balong unong bot jong Socrates philosopher. Ukalina uta usamla. Ukalina Socrates. Ka ka jing start. Bat kumno ngala ban soto. Socrates ula shimyo ta usamla. Bat ula lek yalam yu syarut jong ka way kapung. Bat ondal apoy harut jong takapung ulai lami u sepedang bat ula sekta ula sim nak kali bat ula pengam ha po bat hadien katu ula pelaj uta samla hadien ba ula lai lami syabar u Socrates ula kali ya uang ke ke bamisyam uang ngamsyam ndai ngakwa tang keleer bangan yo ikaban ring mensim uta Socrates uang kadai katahin ke jing start. Ke jing start kalong kum kalair kabang ngimla ban kata bat kabang ngimla ban yui ndai kabang ngila ban soto. Te ke jing start kabang kenjam sim bro. Kalong kabang ngila ban soto. Lingba ke jing wan jong mensim bakut ha ke jing im ke jong ni. Kata kadai jing start kabang kenjam sim. Kabang ngikum kibangin ngidei banyo ya kata. Bat kabalai pat de kamat kadei kejingin. Ya kabala pensyong nong rim nakashti apostol Paul syaki Hebrew kalenong kabakat way kadukot kabaningkong. Kajingin kadei kajing soskem ya kabangi kermen wat habang ngimpat i. Ndai tangan ikaway ngilaban soto ya kan ke jing shisha ba kata ke jing klem ke jing le ru kalong ke bayam lada kamet ke jong ubriu klem ke mensim kalong ke bayam ke jing ru klem ke jing le kalong ke bayam wat kisenran ki jong jisu ru ki long ki briu ki blangit ba jisu ki bala yo i ki kamba ki jong ndai ki dang artatien Namar kata ki kerpat u Jisu ki ong. Do penroy ya ka jingnya jangi. Kata
kadai ke jing ang not jangi ro kum ki bangai ya ka bangin khot kat pat yu blai bon penroi ke jingit hangi namal bangilong ki brio ki batlot hado kata-kata ban mare ya ke jing im ke bakenjam sim kam dei tang bangin chuyo ya ka buram ndai ka bangi dei ban dan ro ya ka jingit bangi dei ban job hakata ka jing mare jong ka jing im jangi ka baman kasni ngila banong ki brio ki batlot ngila banong ki brio ki badu cingkermen ngila banong ki brio ki baar hakata ka jing mare ngila banong ro ki brio ki balai ndai ngidei ban mare hado bakut ka jing im jangi nasla jong kani ka pertai habang ngidon ka jingai ngidon ro ka cingkermen ka baskem ka shti ka benengkong jong Petros ka lenong benengkong dekat ka bakandai ka ba ka tin ka jong ublei ka omni da ba pedang ya ka jingkut ka jingai jong pi ka jingpen im ken ka jingpen im ken ya ka mensim jong pi kaladon ka Olympic haus nam kat kandai spa nrupupra ka balalong hari Mexico ladon way unong mare marathon ya ka bakari Tanzania kala jet yu wong le yele hakata kajing mare marathon bat hakata kajing mare marathon uta unong mare bakateng u Stefan Akibari simala ban poi syakmat jong kata kajing mare namar balai kajing mensau ka ba uyo nakakajat ndai ulah mare hadu ka bakut bat ondala poi ka bakun la interview yu la ong balai memare wat haba memla mensau hadu kan ni ndai ke ka ba sutanat ka kten ka ba mi nak sentur ka jong u wong kumni ha ka kten paring my country did not send me to Mexico to start the race they sent me here to finish the race ka kri jonga kam simla pha inga shari Mexico ban chulong tang unong mare hakaris le ki kwaro bani yanga banga pendep ya kata ka jing mare thong ha kata karis sakanotam ka jing im ka baken jamin sim ni dei ban mare ubleu la pha ingi chikani ka parthai ya ka bangin mare e ka thong kampier langi long nuk nuro ngin persang ban mare bat ya ka bangin kot sakata ka jing job ya ka ba ubleu kmi inti nanga ban napi bat kado ka dei ka jing duai kai ka jing duai ka jing duai ka dei ka por ka bakodor ka bang nishong hasenda jong play u play balong pa jongi bat mangi ngilong kikon ki jong u ka jing duai ka dei ka jing kren jongi bat u play balong unong thao ya ki met bat ki men sim ki jongi ka dei ka por hakabang ni khot bat ni kat pa yu ka jing duai ka dei ka badon kam tam haka jing im jongi kum ki kristan klem ka jing duai ngim la ban le ngim la ban job ya kanu ka jing thu haka jing im ka jongi kum tang ya tin ka jong play haki kitab Jeremiah ka lenong ka balai pulai ka da khot ka balai u Jeremiah wong kum no to o Jeremiah u blai wong kum no Jeremiah to khot yanga tingan pai kitien ya mi bat nan pin iro ha mi ya ki ki bakrau bat ki ba ya ki ba mem tip hado kat ni i ba u blai ukren ha Jeremiah ka balong ka khubor na benta jongi kumno bangin im kumno bangin khot kat pat u blai ha ki por baro jong ka jing im ka jongi amar kata kadang i baka jing mare ka bakan jamin sim ka jongi amdei tang da ka bangi shungai nei ka don kam ro engi bangin duai ho blai man kasi na benta ka sispa metar na benta ka shiminit
unong mare tong hakaris uhap ya kaban exercise la dia uhap ban practice la dia daki kenta daki benai bad daki snam tang na benta ka wei ka gold medal saga kan utam haka jing im ka bakenjam min sim ke jongi ya ka bangi dei ban mare haka jing im jongi ka baman kasi ni hap ban mare daki kenta bad daki sni bangin yo ya kata ka buram ka ba ublei lapin kre na benta jongi namar kata ka ktin ka jong blei ka ong hangi to wai klem dapul ya ka bala penchong nong rem na ka sti ban kong po chi thesolinim ka basan nong ka dukhat ka bakhat nyo namar lada ngim mare bat lada ngim duwai nginam poi syakano kano thong namar ka jing mare kam de yangi ka bangin phai dien lane ngin sange namar ngi ken mau baka ktin ka jong ublei ru ka pen kan mau yangi baka balang halodika ya kalong ka balang la ong ka bak kriat ru em shit ru em te kalong ha kata kom la dangi sange in long ha kata kadur kriat ru em shit ru em isu long kum tu sa men kum taru habangi mare ha ka jing im ke jongi ka wei ka bangi dei ban kan ma bangi dei ban mere haulan namar ladangi mare ha ka lenti ka badai ngin long out of track PM hakano no kamari jing mare aries lada unu nong mare la poi skman ne dala bishar bhayu lada ula kumbakla yulan tang kendiat ro katu ka jing mare ka jong u kala poi sabar ulan bat unom yo ya kanu ka buram lane ka jingjam ya ka ba udai ban yo kumtaro ka jingim ka bakan jaman sim ka jong iro ni dei ban mare hakalenti ka badai kat kum kaman ka jong blei ndai tangba ngi la long kristan ngin chu im bai kum ni men ndai ka thong ka jongi ka long bangin mare ya ka jing im hakalenti ka badai kat ngum kaman ka jong ublei kidan arngut kinong Georgia kiba hausnam arhajat arpo haka Olympic ka ba along hapo Tokyo Japan la pha iki ya kaban lek siapo Japan banyale ya kata judo championship angti nai ke ka basosi la ong ba kita kinong le ile Olympic angti baru arngut kila sya disqualify no ke ka daw kalong namar bali ba onda lapoi angti ha Japan hajaka bakin le yama kin le ile kata ka sport ki boy penban sikaban sightseeing angti ha Japan bat ke kubor ke bami nangta kalau along ke jing penjak burom meladi ke jing penjak burom ka yeng kasam bat ke jing penjak burom ya kari ya kepala pha iki kalau ngro kumjo ha ka jing im jangi kum ki kristan ublei upha ingi sikani perthai ya ka bangin im ke jing im ke babha ke ban ya ya kalenti kat kum kamon ke jong blei ladang ni labaklan kata ka jingim ka ba ublei ukwa engi hakani ka perthai ka bangin im ban pil so bhai ublei ka jinglong kristan jangi ka shulong ka balan ai pat kan chukut no kumtu kham de yo ka buram ka jong u amar kata ka don kam yangi ya ka bangin ya mare kata ka thong jong ka jingim ya ka ba ublei ula shania hangi bat ya ka bangi dai ban pendam ka ba ublei udang pensa ya ka jing im jongi hasla jong kani ka pathai ka stiu Paul shau Timothy ba ar kelenong ka basau ko to khot ka ba nyo ka ba upol usneng pat kentu Timothy wong kum ni ngalai le kata ka jing le babha ngala pendap ya kata jing ya pen ngalari ka jing naduk menta yang ngala bu ya kata ka pansiat jong ka hok ya ka ba utrai ba nong bishar ba hok un ai hanga hakta kasni bat om tang hanga hi ndai ha kita baro ru ke ba e ya kata ka jing ba ho jong u kata kalong ka badon kam na benta jong ni ka belong ka jing kentu ka jong u apostol Paul
Om tang yu Timothy, rei ka long ka jingturu na benta jongi, kum ki bangai, kat bau blei dang pensa ingi hasla jong kani ka pate. Do ublei ukku, ya kani ka kubor ka bawan ra hap teng jopi, hakani ka por, ublei na benta ka buram jong. Amen. Do ini duai. Au blei kupa jungi ubabeng. Ngai ngu yame hakani ka por ka bamenta. Hakba mala isen yangi a trai baba. Ya ka bangani syong sipor ka yeng jome. Kam tampan ngam bat shaskor. Ya ka ktien ka bakut ke jome. Ya ka balawan ra hakani ka por. Isnai au blei ya ka ban kirku. Wala ka long ka jing kentu ibarin. Na usyakri ubatrot jome. Hendai kan long ka jing thamai bor yangi. Ya ka baka jing im ke jongi hakani ka pertai. Ka long ka jing im jong ka jing ya pet tong. Ya ka bangi dei banyale. Haka jing im ke jongi. Ka da ba medang pensa yangi hasla jongani ka pertai. Ya rab bat ai bor yangi. Namar ngitelan ban ngilong ki brio ki bapom. Sengawu atrai. Ya ka jingkot ka pahat ki jongi hakani ka por. Haka keteng ka jong Jisu tuai. Amen. Do blain kerku ya ki benta barok ki bela pendep hakani ka por. Yang penwai no ka jing syakri jong hakani ka klimat. Da ka bangin ya ruai ka jing ruai. Ka ba saus pa traposal nak batmai pat saus pa nyop nak barim. Hakari itnat ba usensyar utrai. Nganit poi onda jing trai lawai. Da jing ai pla bat nong penim nganlong. Ngandon pansingat ne em. Bangan pong ka jing ruai ba saus pa prapsau. Bat ka saus pa nyop nak bakhamlen. Hadin kata ngkat pat sompa I teman basan pias kalani yo win ai ka jing kerku benwai. Hakari itenat ba usen char utrai ngan leit boy anda jing rei lawai da jing ai e pela ba nong pen em ngan long ngan don pan sia ne em Mangan pong ngan don pan siat ne em ngan don pan siat ne em pala pen da klur pa pernai anda jing leit lawai aying syong ne ngan pong Don em kapan siat ba pernai kat ba jing em dang sa ngan syakri la utrai ki men sim na jing jot ban pen pai bat ka burom na u Hai kasih kabakrau daging tin jem notam on pen pa ngandon pan siat ne em ngandon pan siat ne em pala pen dai daklur ba pernah Anda jing leit lawai haying syong nengan boy don ne em kapan siat ba pernai ajing
men bom laong andaya ungan shem ban ai ti ki pai la ba kordor jing sukata kari kanang ban nang janai bat kapan siat kurom ba pernah ngandon pan siat neem ngandon pan siat neem palapen dadat nur ba pernah anda jing leit lawai hayeng syong nengan boy don ne em kapan siat ba pernah Don ni duai ngai ngu e yame ablay nag banta kene kapor ba me penyo hangi mangila atrai bi e bandon ha kiyeng ka bakantang ka jome ban syakri me ban pendon buram me dai kham tam e ban sha skor ya ka ktien ka ba em ka jome lamba syakri jome ker khu krar bi e ke baro ki bengleyo ha kene kapor ai ba kene ko khubor kan long sha ka jing kershani ka jing im ka jongi bangi dan ha kene ka perthei jong ka jing ma thong go trai pa bangila ban poi sha kata ka thong pa ka jing job ka jongi ka balong atrai bi e ka jing kular ka skam ka jome kershani ngi wei pi wei ko trai bi rap ingi balang ba kene khubor ne ai persang ha ka jing im jongi man ka sngi trai bi e to kur khu yalo jong shakri ro na lorang kar pa utrai ka jing shak persang ka jong ban shakri me kershan bor ai bor ba yalami u na ko ka por suai pan ba mula ban ai khubor na ka ktien ka ba em ka jong me ha ki por baro orang kat ke bingila yo ban pendap ha kene ka por trai to sngawi ka bangu jungi ma pi ki pop kreng kang mi sham mar ka teng jisu ngi pan to ai ru ba jing ai ka jung jisu kris bo trai je ba ba plag ba mayan ka jung blai ku pan ban bom ju kon je slok ju shai bo ka jung thmai bo ka jung men sem ba khoi kini ki jing ka khu jung blai ba em ba shisha kin shang orang kat bangi wei pi wei ba dan kene ka por orang kat ba kene ku bor ka bingila yo orang kat ba kita maro ki mamani ki bisyakri me hakari ba kalang satla ka pertai naru menta asli ki bom ju kodro amen